jingelang minta kasngi ka ba ni kami kran bah kalong ka jingade ba ka rule jungki rang ba shnong ka jingade ba ka por bungi proses ya ka ban issue ya ka building permission namanga tabi kan mau bah din baga state government kala itu yang ikum gawe ga authority bangin issue ya ki building permissions kat kum ka Meghalaya urban building bylaws kajing ko ajung ki kalong ba kan shy ha ka bylaws kai ka kamram juki ang basno tong ai is small example menta habagi briu ki apply ka building permission nang ni na district council kamdon kanu ka ba kedeu shy kat kum kani ka bylaws ya kai ka kam ka babu urang basno di banda hendai na kaleng office jung itang na kabentaban pen and bolt lang igirang basno yung bapay habapiwan pan kanu ka building permission attach lang ya ka recommendation ne ka no objection certificate now rang basno ya kataru kidang ong hiba kataru kalong ba nila syule namar ba kadi ka kamram jungi banita lang rangkat bagi rang basno hoy kedan gawi ka close ka baong ba ka authority kala ban pan shushu ginu ki dokumen lada don kam di haitai bentai close ni thung ya kata ba ong ba endon kam ya ka recommendation jong rang ba sino kawairu kidon ki yang ki bala snal pa shwa bangin bentai kam mangi ya kanika building permission ye gituru idon kam ya ka occupancy idon kam ya ka aman apply ka occupancy certificate tenne ya kajing de berka application ni occupancy certificate kam da shy ka ai ka rule jong rang basno te hangniru kajing kwa ngalong bagire ha ka occupancy ru ka di bandon ka jing tho ka ba shy na rang basno ba hoy kani ka ying la national pa swaban pendiri kami kani ka building permission ha ki hata ka district council dia kataru kamdon ka ba shy ba ite kataru ki kwa ban pendrung kum ka weina ka bylaws khnang ba kanlong officially but provisionally ngalamanong kat kum ka bylaws nang ta haji dei berkini ki fees normal fees bari ban siun nam permission kadon ka selang jung ka government ka ba kapun krean bagani ka bylaws ti hangneru ngi sutu ba kam dei basuk lada ka he than ka fees yaki no apply building permission ti kaneru ngila sukom down ban pen yal ataru ngila sule tang dabar bangi sngau sunei ya jing khiatan jongki nong apply dikane do jing kwa kalong balap nu ka di bandrung haga amen that bylaws khanang ba kanu long be balap provide daka laws ka basai kamde banong basu pentreklam klam kanu ka laws ka basai tikini ki ngila ya krementan ngilang ki so basong kelas tunat bhabaro bang yongin sa pengkre katu kan ni ki mat ban besu ha kan ni ka bylaws jung ka state government badia kata ka gimat ki bangin pendung shu hang ni ngin sa pha asya ka state government khnang ba kan rung haki clause jung ka ni ka bylaws bang ong ru shwa bangin pha asya government ngin sa kol gi nomi khmat dung gi snjuk ar laimut ni sausan ngut ban finalize shwa bagin phasati ri nakaleng jungki ki sutunan sukmen bala abani trilang berka dismusul jadi namo kita ki dondu katu kanela seki close ki bange haban pendrung bagan nom pen bun kam than yaki no apply ya ka building bylaws dikajing ko jungki kalong ba ban modify ni ban amen katu kan ni ki benta jongka building bylaws khnang ba kan pensuk lagi nong sosnong ngin present ban step ke department minta kan prepared ya ke bangi ku ke kan minta ski pada din bagla prepared lang sengin chu check hangnu baidon kam ban yogi complete adin nang tarangin prepared ya ka draft modified amendment ya ka building bylaws khnang ba ngin yo ban call igini ki stakeholders ban discuss ban pha cha government ni lek loi ka bala
Ngelai kan mene bala kumnu ka ban kam simplify kat bala ia ka proses nang bakat pensuk. Te mene ngi ong ma la kumnu hajinya dei bat ka occupancy certificate. Bai bala yo ia ka jing pensisya na orang ba snong. Te ngi nom Islam ban issue wud ia ka occupancy certificate nang bakat nembu jing ai pai ba. Ka baar jadi ka building permission tu namar ba ngidon ia ka empanel engineer di sama engineer ke bangla empanel ha kati zonzel nama gini gila lagi export ki bala julek berbor apa mudah gi gue tidak ada aplikan ki pasna ya ki plan lang bagini ki empanel engineer kan state yang iru namar ba kila amlini kan kam tendai la ki lain lang bagi wegi engineer ki bangi kan empanel mangyang ni kidang bun ki technical problem hang niang kai kala se bangi haban pha biang sha kitrai ban penpet tinggi ban pensuk ikan ni ong balang nung identify no khambun im panel engineer hang ni ichiam kita pak julai hambuda kanang ba kata nang bun kanang pensuk ila lagi sina magi kanung simportan aji de ba plan te mare poiru ina magladil pagi engineer dungina ni bangila recognize te kam state yang iban aiga approval ro te kiton ki bagum kita ru baru kita ka Islam dia kalau marba hile ki engineer ki banabar import pasal tu bahaya ka kom lagi dia kani ka building bylaws ki palong well versed ya kani te kami problem tentang kampan suk bandon ka empanel engineer ka ban balakam profession atau balakam specialize kan ka kenapa kan pensuk apply ban pensuk ni ban issue ka permission tapi manusia ka pinong kumnul dah piagran ka fees ru ka bahaya apa kamdai ka basuk ni pai ba ka paaru ka proses ka bampor ba hagbabun ki benta kamdai ka basuk ndai ka council paden namar bangnya percang ba ka bala ban simplify hoi ki ju ki bylaws ki bangi yatri lam ka sorgan ndai nya percang bala ka fees ru ngila bring down te kamut kala company ra sibun but kumbagalong manta kam dodon e kanunu ko complain dei tanga baong ba kham slam det bat bakam jing bomrung ka role jungki rang ba shnong ka dei ka process ban issue ya ka building permission dengan iki pai ba ki kham long happy namar ba kam da compare bat ka muda kas ka per shibune namar ba mcho import ki banai ki hani kam da kata-kata Boros kata ban recommend ban apply ya ka building permission ni hab recommend mu rang ba shnong kumi kata ngi hab insert haka amendment dungi ban phas ka sulpa occupancy certificate do ban tho ban pensisya bagani ka ying la shna shwa ban bentri kam ka diru kataru ka kam ban don haka lo bylaws jongka state knang baga kanlong bagano kanu ka bangi bentri kam kan ba shnong ka don daga provision ka provision ka bashai haka bylaws di kumalang manta ka shulong bang issue verbally yaki tino tahu ki kwa jing ki kalong banda pendung haka bylaws